Hello paralok, welcome back to my channel Umar Local. Te paralok, la slem ba nga khlem pynmih video shuh namar ba la pynthut lane pynbit kane ka social media jong ka Sonam. Te mynta ha kane ka por nga wanrah ïa phi ïa kane ka video ha kaba ïadei bad ki update jong ki jingrwai thymmai jong ki favorite artist jong phi. Te ha kajuh ka por ruh ngan batai khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingrwai thymmai jong i Mabe Byntai. Te lada don kiba dei ki fan jong i Mabe Byntai sa comment ha comment section. Bad sa ïa peit ïa kane ka video haduh ba kut khnang ba phin ïoh jingtip katto katne ha kaba ïadei bad kita ki jingrwai ba thymmai. Bad kumjuh ruh ïa kata ka jingrwai kaba phi ap ha naduh mynshuwa bad haduh mynta ruh kim pat release, kata ka dei ka jingrwai Khun Malik. Te to mynta ngin sdang ïa kane ka video. Te paralok, kawei ka updates kaba long excited bha ka dei kane. Ka jingrwai ba thymmai ba yn sa release ha ka YouTube channel jong u Khraw Umdor yn sa release shen. Bad ïa kane ka jingrwai u Khraw Umdor u la rwai shaphang ka jingjia, kata baroh baroh ngi la tip ba ka jingjia wan jia ha Meghalaya, kata ka dei ka jingjia pynïap jong u Raja ha ki kynhun jong ka Sonam. Te nga la excited bha ban sngap ïa kane ka jingrwai bad nga sngewthuh ruh kane ka jingrwai kan sa long emotional bha mo. Ïa kata te baroh ngi la tip namar ba une u favorite singer jong ngi baroh baroh u don sap shisha ban shna jingrwai, kata ka jingrwai emotional lane ka jingrwai sngewsih mo. Te nga ngeit ba kane ka jingrwai kan sa hit bha bad kan sa best bha bad kan sa pynlung ïa kata ka mynsiem jong phi mo. Te sa ïa ap ïa kane ka jingrwai bad sa ai jingkyrchan mo kumba phi kyrchan na ka por sha ka por ïa i Khraw Umdor. Te next pat ka dei ka jingrwai u Khun Malik bad ka long ruh ka jingrwai kaba baroh baroh phi la ïa ap ha haduh mynta. Te nga ikop ba kane ka jingrwai yn sa release shen mo. Namar ba katkum ki story ba la ïohi ha ki Instagram ba ka pyni ïa kata ka dak ba yn sa release, lah ban long ki la shoot ïa kane ka music video lah ban long mo. Ïa kata ym lah ban tip, hynrei kum ki fan jong u Wanjop Sohkhlet lane jong u Frenzy bad kumjuh ruh jong u Benja, sa ïa ap ïa kane ka jingrwai mo. Wat kyrkieh sa ïa ap ïa kane ka jingrwai haduh ban da release ha ka YouTube mo. Bad sa ai kata ka jingkyrchan kein mo, namar kane ka jingrwai phi la ïohsngew lypa ba ka long kaba hit, hynrei phi dang ap ïa kata ka original. Dei ne ym dei, sa ïa comment ha ka comment section mo paralok. Te next pat ka dei ka jingrwai jong Meba Ophelia ba yn sa release kane ruh mo, ka dei ka jingrwai ba thymmai kaba yn sa release. Te sa ïa ap ïa kane ruh kito kiba dei ki fan jong Meba Ophelia. Sa ïa comment ha comment section mo bad sa ïa ap ïa kane ka jingrwai ba thymmai. Te tang kumta paralok, ngan pynkut noh ïa kane ka video hangne. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Kata ha kaba ïadei bad ka jingrwai ba thymmai jong i Mabe Byntai mo paralok.